na ai ku blai step ipi we baro haka kerteng ga bukhut bat ku batiang tam ka jong Jesus Christ ka banta ya ka bang kwa banwan ra hapreng jong pi haka ni ka step along ya da ka jingkermen kani ka de ka banta ka bang kwa ban sam hapreng jong pi we haka ni ka por da ka bang ya da ka jingkermen ka deru ya nga bi pi barabor bangi de ban ya da kata ka jingkermen kadai ken yanga bat ye pi bangin yan da ka jingkermen kitab sam ka basau puar ka dekat ka pasan kong balai phalong ka bala penno ko kamen siam jonga bat bapapen ki hapo jonga to kermen pha ha ublei kaktin ka jong blei hani kong balai baphalong ka bala penno ko kamen siam jonga bat bapapen ki hapo jonga to kermen pha ha ublei haki aka baro ka badam kam kalong bangin up kermen dang ha ublei haki jingya kendo ki babon haka jingem unong roi sam upun shlor yala de ban ya da ka jing kermen ha ublei haki jingya kendo haki jingya syam ki ba u ya syam bat u ya kendo haka jingem ka jong u upun shlor yala de ban ya da kata ka jing kermen ha ublei bat kaniru ka de ka jing kendo ya pi iwe kalong ya barabo da kata ka jing kermen ha ublei ublei ule kumno ya kita kiba up kermen ha u jingar wais no sen kalau nang ka balai ka dekat ka ba arpsan hang to ka tien ka jong blek ong utrai ulong ba bahai ya kita kiba up kermen ha u ya kata ka men sim ka ba wat ya u utrai ulong ba bahai ya kita kiba up kermen ha u ladang nyinang ban up kermen ha ublei ulong ubabaha na ka banta ka jongi iwe baro barkong shu ya kata ka men sim ka ba wat ya ublei ukwa ba ka men sim ka jongi iwe kan wat ya ublei ka men sim ka jongi iwe barabor kan wat ken ya ka khmat ka jong ublei kitab sam ka ba arpsan ka khot ka balai hang toru ka tin ka jong ublei kong shisha om dan manu uban ap kermen hame uban yo le ran kita ken ki bayo le ran ki bashet kala klem daw amdan mano ban yo le ran habaki up kermen ha ublei henry kita ken ki brio ki bale ran ki long kita ki brio ki bashet kala klem daw ki brio ki ban yo le ran ki de kita ki brio ki bashet kala klem daw lani ki bakentan yo Jesus Christ ki bambu ya ka jing kermen ka jong ki hau Jesus Christ ki bambu ya kata ka jing shania jong ki hau Jesus bat kita ken ken yo ya kata ka jing le ran ong ka ktien ka jong ublei kitab Isaya kalau nong ka ba ndre pho sang ka ba saw ong naba nadu men hendai ki brio kem shem la sngau lemne yo sngau da ka skor lemne ka khmat kam shem la yo i ublei na lord jome ubatrei na ka banta uta uba ap kermen ya kani ka eke ka ktien ka jong ublei ong ublei utrei na ka benta kita ki ba ap kermen tang ha ublei barabor ujutrei ha kita ki bre ki ba ap kermen tang ha ublei hi barabor ujutrei ken ha kita ki bre ki ba ap kermen tang ha ublei shitish kinong rom kalanong ba khatsan ka record ka ba khalai hang to ka ktien ka jong ublei ong te ublei ujong kata ka jingkermen to un pendap ep da ka jingkermen bat da ka jingsuk baro ha ka bangai kenang ba pinyo nang roi karhai ha kata ka jingkermen da ka bor umin sim ba khoi ladang nginget ublei un pendap yang da kata ka jingkermen bat da ka jingsuk baro ong ka ktien ka jong ublei bat chu kong kenang ba pinyo nang roi karhai ha kata ka jingkermen da ka bor umin sim ba khoi kenang ba pinang yo ban roi karhai ha kata ka jingkermen da ka bor ka jong umin sim bakut kani ka dei ka ktien ka job lei ya ka bang kwa ban ra hapreng jong pi ha kani ka step kolong ya da ka jingkermen ublei un kur khui pi